Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan ka New Trap Youth Council West Khasi Hills District haga khat kandai tarik ujilio arajar arpulai hapo ka jingelam jong president uba lumlang kharsi imli But u General Secretary uba Wante Bok Lengdo, kila IT da jingtho sha u Senior Superintendent of Post Office Shillong, ban panpao ya jing persya ya ka samshiti da ki Gramin Dak Sewak, kibadan kumah nriungut, kibadai ki Barjala, hapo ka West Khasi Hills District, kata ha kashnong Berki, Jaido, Maule, Nong Tenyao, Nong Kasen, bat Shirkon. Hau kurwo bala pha shakilat pathai kubor bad ya ka video bala ring hi da ki khot ka seng ka HYC kalapan pau ba kam sngu tanat ya kani ka jingyo kam da ki Barjala hapo gishnong ki thau ka West Khasi Hills District bad ha ka jo ka por ka seng ka penrem jur ya ka sarkar kmi ka bam ailat ya ki samla trai jala bakin yo lat lem hakum kini ki kam Haga juga por ka sengkala dawa ya ki bor sensyar shnong ki bala I no objection certificate bagi day ban weng no mardor ya ki NOC namar ba ka seng kanam ailat bakin rung light lo sya ki shnong ki thau namar ba ka seng kan nam ailat ya ki Barjala bakin rung light lo sya ki shnong ki thau Nagliang jumi HYC West Khasi Hills District wan hangli po post office headquarter ni Shillong Bamia kedua yang Superintendent of Post Office. Hagabede bat ka jing yoklat jong ki Banabar 113 hapo jong kadong kathan jong West Khasi District. Ya kabalatip kata kapus ka baki yoklat da ki kibru ka Banabar kadai ka Gramin Dak Sewak. Ya kaba kadai kapus ka ba syule online kaba kini ki beriu ki Banabar ki jutep online bat ki yo bantrei ha ki benta jong ka jelam ekdia bat kunju hapo ka distrik jongi te kadi ka pus ha ga bede bat kumno ban sam shichi she ki shnong ki thau te nak liang jongi kum ka seng ni sokhya namar ba ha kini ki benai ki don katu katni ki Banabar ki yo banwantri hapo jong ka dong ka thain ki jongi ya kaban sam city te kani ka kam masno ba kum ki parado prasdam ke jongi ki dangla menteri tenrei ka jingyo lat jong ki dia ban menteri ke dia nak tahu jong ki katu ke dia ki snong ki yo ban I NOC ya ki dia ki Banabar ani ke bang yong ki ba ki khlajan ha te kani ki jing I NOC jong ki snong ka penlong ya kini ba ki yo menteri ko kadong ka thai ki jongi te hakini ki banai kila don ki Banabar ki boyo bantrei haki benta jongi ban sam city kata kedai hapo Berki Jaido nong Kasen nong Shirkon Maudi bat nong Tenyam kini kisnong ya kaba kini ki Banabar yo bantrei bat yo ban sam city te ka jingwan jongi ka seng ban ya kendu yo undi Superintendent of Post Office kalong bang ngi kwa ban terminate no ikini ki breu bakin trei ya kadai ka kam namar kadai ka kam ya ki beri jongi kila menteri syuk shnong lanik ki ramba shnong ki namai NOC kini ki Banabar kinamla ban trei hapo jong ka thai jongi te ha ka bedai bakani nak liang jongi mila ongru ba pin terminate no ikini ki bala yo trei te nak liang jongi ong bisa de bat ni terpat ki shnong ban ki pha city check ki bor bahlot ban weng no ya ki beriu ki ba di naban jong ka jala ka jongi te ha ju ka por nak liang jongi kum ka seng HYC West Khasi Hills District ni kentu ya ki ramba snong ki secretary snong jong ka dong ka than ki jongi ban nang ni sakmat phimdei ban I NOC ha ka bede ba ka te ka pus ka ba ki Banabar ki yo ban train
Kumjuru ni kentu ya ki ramba sinong juga beri nyau trap. Wakim dei ban ai emosi ha kede ba kade ngamar ni sokya. Lada kidi kinang kiyo ban tre po kajala ke jongi lade po kadong kathan jongi kamot kinang roy kan kata ke kajala ke jongi kamtam ye ki samla jong kadong kathan ke jongi ba ye kajala hi ko wi. Bat ha kede ba kane na kaliang jongi kum kaseng isanang budin bat ngikwa ba Hidup ki baterai hapo jong kadong kathan jongi hapo ka ri ba jai beri ba jongi kidai ban de do ben da ki do kisnam ki jongi